gamla ban mundur ngaso ba kaditang kum kejing pos niu ma habang I ya ka video ko bala sen da I ba idul buat pasi iwei na ki youtuber bala pau hari kasi jongi kajing ai mesim jong iba idul buat pasi iberen ke channel ke bokot aron youtuber kala pelong syayangi bangin nang yok mesim mo ban trai khampa habade bagi kam ki bangi ju trai man kapor te nakaleng jongang kumu sherman jong ka wir mu foundation ai khoblai ru ya iba idul buat pasi ba inang la ban jam chakmat ki kam pa bha jong I ngi trai lang kum ju ma bunsin ju ai mesim yang ban ngar ai mesim I mar kleng mo te ngi isha bari bari ba bha ba ba kloi mesim te habai I ka ni ka video jang ngai ba in nang yok mesim mo kumbang ngar ngai yok mesim na phi ba idul buat pasi ku shibon ya jing spun jong phi ba ya jing ai mesim jong phi ku ble perlu ba I beso mentah ka chan met mandap ka jing kemen mangan yok ban kran ha ka ni ka video mangan yok ban pensai sepi sepang ka wei ka seng ka bang kwa ban pensai tang na ka na jrong jonga dai na du ka men sien ka jing rap jong ka ni ka seng viet ramen foundation ba ka bala seng de ba reston khong tani bat ka ni ka seng kala erap isipun priu ha ka ni ka ri khasi jantia ka ni ka seng kam de ka seng ka babam sap ne ka bale silang iwe hendai ka de ka seng ru ka ban nos ka no senyang da ki priu ban ai ki pran kam ki chingarap nga nadu ka man siam nga kwa ban ai ku play I ba restun khong tani ipidi I try jong ka ni ka seng bat I balaya rap yang ya ki jing dot kam chunga ha ka sin ka baning kong ka banga pan chingarap ne I imsim laong em ne nai ngam la bat ap mar sempat ke chingarap laong nga kloi ban rap ipi ban nga kloi ban kersan ipi ka kerteng jonga ka de edbot pasi masa apo mau like tan masar te ngaru ngadi we ne ki youtuber ban ngaru nga ju ai chingarap kum tu ki breu ki bern kam ki chingarap ne ki bern kam mi ka ngaru ngam ju ong em ne kumno ya kita ki breu pa pan jirap nanga hendai kat ka bangadon nga ai ladang ala ngong ala ladang amla su ngong pe bangam la ban hakasin ka bening kong bangai kendu I ba restun dan ka wei ka video ba dan ka wei ka longjing ka bakwa ka jingaram marwei ngam skola su tengah kerpat I ba restun bi ni rap lem na ka ta jo ka ni ka longjing klem la ong em ne nai wot I la ong hot na kloi bi ni rap ipi ku blei sibun ba restun iki baro bapila don tingkat lang bat nga bapila tre lang bat nga kat nong asu tenat apa mentang la yo ban tre lang bat I nak benta ka ni ka seng jo I nampat dei u member jong ka ni ka seng hendai ngadei tang I perlok sing ba restun khong tani I ba jarap nga nakapor so kapor bon na preng jo phi ki ba ben ki ba kan tho lane ki ong ban ba ki bam ya ka pisa upat ba bon ki ba ai man sin hendai ya kata pim tip ngaru am tip nrei ublei tip ladang ile bha ni yo bha bat ka ni ka seng ru kat tu ngala ya lenti lang mi ba restun ngam pa ju I ne ngam pa ju sham kano ka jingle silang ne ka ba ile ikran ka ba shai bat ile ka ba shai bon na pedang jo pi ki bam ju I lada pi pet ki we ki seng hatu ki ju ai pi ka ta ka mat trai kam tane ka pisa ka ba yo na ka seng man ai si ki pat ba man bo jing khen hendrai ka ni ka seng jing ba restun khong tani kalong ka ba shai kum ka bala pi pet ya ka ni ka seng pila ban yo I ru bon ki we ki breu ki pa pen bat bon ki we ki ba ai man sim hendai hanga marwei ka ni ka seng ju ba restun kan saya lam ya kari khasi perok awai bangin dok sa bangin don ki breu ki ba sngulam bangin yarap iwe ladang ki we ki yo bam ngirungi haban yo bam